kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Top Near Fabricate Shillong, ringkat bat ka Victorium, ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam hakador ka babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Nakapor syakapor ka Batisi TV ka Juan Ra Shapi ki paitba ye ki khubor ki bayadei ba ka jingbat banya iki sap ki phong jong ki khun samla hakani ka jela la ka long hakaput ka tem karwai ka siaw ko odur odar bat ki wei de ki jingshna bu sa jingkin mau hakani ka kenti pat ka Batisi TV kala yolat banya kendo ya ka wei ni ki samla ka ba shong ka basa hakashnong laujin rio ka ba hap hapo ka jeli jong ka nong thamai pelun kabadai ru ka khon jong ka kong yada lang Pyngrope baduba marksman nong klau ya kabala tip kerteng kum ka Samanda Pyngrope kabala pendep ya ka jingpulia jong ka ha ka kerdan master in design na ka school ba Indian Institute of Technology Bombay but ya kabala trementa kum ka UX designer but ha ka tata consultant service kumli shiboni phibaro nga kerteng I Samanda Pyngrope but nga shong asa ha laujin rio not mai laban ong baka sub drawing draw jong ka Samla Samanda kadai ka bala Kham Pher bha na Kiwei pat ki Barikor ha kani ka jilla Meghalaya ha ka bala jo sakhi ba ki jing draw ki jongki kidai ki jing draw ha ki canvas ki kot sada ha ki kendro but ha ki wei ki jaka ba ki ibin Henry kat ba ka ni ka Samla ka complete jing mut ban draw ki jing draw ha ki tea bag ya ki dor jong ususu tham usir la palang bar ki wei ki jingja ki bayadei be thing bar ki khana tang jong ka ni ka briu nyau tram ningkong nga sedang ha ka house name ar hajar khat new te ha to kopor ngadang don shabar ngadang pulisha Chennai te karukom em shathi long ha to kopor ngadan ka routine ka ba man kasi na koi kasi koi pat ka ju ka kam te ngasngo holiday te ngadan kam kata ka creative outlet te ngashi UET bag te ngaprkhat beli kum ini ru tharai long mo tharai kasuri ka jing prakhat la jong hi te nga sedang pen ha itu te ningkong ki sedang kum ki thoughts ki sedang kum ki doodles ki banga prakhat ha to kapor te nga shit nga ju shimiki nga ju sat hadin dala fla dry kum tu te nga sa bo nga sa penlang iki te dangalit nushanoru nga jus ngotanat banra te idon ijing sotanat holiday hi namar ba kalong kum ba ka hobby kalong kum ba ka ai ka release ka ai ka jingja that happening ki kambaro ki banga jule ha ka kapor le se kamlong satya ka basuk ban draw pen wandur ha ki kenja kot ki barin hendrei ha ka Samla Samanda imat kam don jing e ban draw wat lada ki dei ha ki kot ki barit tamru te nadu to kapor banga sedang suki pat ka ngalak ham bersang ban eksperimen ki medium ki banga pendan kam te haiti pa nga shet shu pendan kam di ki markers kini ki basuk ki materials ban trekam te hadin nga move on to watercolors pat fi hab up bakin fi hab ada ipor bakin rekyang fi hab da dan kata ka patience te nga sedang ban eksperimen hakita te da FOE ki works ki ban mensuaru ki dan haiti canvas ibarat bhai te hadin pat link ba ka Instagram ru te ngai kum bakile ki tibak ru kila plate iti bag ki company he tengaru ngasa realize ba ita iti bag ru ngala ban do a lot more ngala ban experiment a lot more te kumtahi suki ngasa sedang ban experiment te mentaru nga persang hi da like por kadi ka banga sotanat hi ban page ban challenge la de wala kan ni ka sub drawing draw jong ka Samla Samanda kamshem la dei satya ka thong bakalabu hakman e ban kamai jakpo Henry kala penpau baka dei tangka jing sngotanat ka jongka hi shimen ban pelut ya kapor haba ka yolan tikidon ki sketchbooks te ngaju sotanat hi da lich ni shatai dengi le kai shalom shawa kadon hi ji sotanat ban shushong hang to ban haplang shushong hi marwei sa sketch ling ba iti bag ru nga sotanat
balai kadi namar ba ilong I canvas ibarit bha tang ba ki details part fidang la hi ban penwan ha itu te ki messages ki ba fikwa ki stories ki ba fikwa ban ya thu ru ki dang la hi ban wan na itu I canvas ibarit bha iba tang se kat ni trees of green roses nalor kan ni ka sab drodur ka samla samanda ka deiru ka baju skop tanat bha ban rawai haba ka yo por bat haba ka shongkai ban penpengat ya ka jabieng na ki jing pulikot bat na ki kam ba ka trei ki shat ki wa ki tway baju som ki puri blay poli ba syam na ki lum sha ki paham ki shat ki wa ki tway baju som ki puri blay pi kalong kum a form of storytelling kani ka bangale te kum mga nga pulis sabar ngalong homesick tinteng nga peni kini ki dur khasi kini ki immediate bi shet you haying ki jadok stall gitu ki ngal aju pinteng te kalong kum baka ki breu ki bayo gitu ru ki laju angteng yang aba hoi ni sngo thu kum no pi sngo ha ka to por te ka pin long ki bakin perkhat te wat la ki jadbin rio ki basabaru ki yo ki kliang a ke ikani kalong kum ni si jo pi kalong kum ni te lingba ki artworks jang ngala yo ban batai ki ru kalong kum ta sepang ka jadbin rio la jong pi menta te ngai ki khna samla te ki bon pala ka sap te ka bam duna de ki la ban don a point of view ha ke ka baki le te ki don ki brio ki ban itho e kata ngana la ban pinslori ki we khna samla ru bakin develop kata ka point of view ke ka baki kwa ban ong shisha lingba ka art ka baki le la da ka long ka baki tem la ni ka ka painting la ni ke iru lingba ka social media katahi kalalong ka jingarap yang ana marba kalalong kumba ka bafila ban showcase ya ki kam omtang ka finished product tamba ki tu ki bafile behind the scenes ki to te ki brio ki yo ka jing sotho na kata kaliang ru ni tamba ki tang itu bafila adap te ki ka process ru te nga persang hiban pin kita mo bakin sotho atat ke ka bawan hadin bat ke ka ba ngale aswa ba finyo itu painting ibala adap kanya bakut noi te mentate bon ki kontak yang aling ba ka Instagram te ka Instagram ru ka kateng kade ka candor on canvas ka kateng ru kade ba candor means honesty ki shat ki wa ki tway baju som ki puri blay syam na kilum syaki paham ki syaki wa ki tway baju som ki puri